Yn ïaroh bad yn pyndon burom man la ka por. Yn ïaroh bad yn pyndon burom man la ka por. Yn ïaroh bad yn pyndon burom man la ka por. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Ko Trai Jisu, ngi sngewnguh ïa me na ka bynta ka jingïeit sbun jong me, ba me la wan ïalam ïa ngi sha ka syndah jong me ha kane ka janmiet, ha kane ka sngi kaba lai jong ka jingduwai Novena Pentecost. Ngi aiti ha me ko Jisu ïa ki jingangnud jong ngi baroh. Ko Jisu ba ïeit, ngi thrang ïa me, ngi thrang ïa ka jingkular jong me, ngi thrang ïa u Mynsiem Bakhuid ha ka jingim jong ngi. Khlem ma me, khlem ka bor jong u Mynsiem Bakhuid, ngim long ei ei ko Trai. Ngi aiti ruh ha me ko Jisu ïa ki jingthmu shimet shimet jong ngi. Ngi aiti ïa ki longïing longsem jong ngi, ïa ki jingpak, ïa ki jingshitom jong ngi, ïa ki jingjynjar ki jong ngi, ïa ki jingsngewsih ki jong ngi, ïa ki jingtlot ki jong ngi. Shim dih pura ïa ngi ko Jisu. Kyrkhu kyrdoh ïa baroh ki khun kiba shim bynta lang ha kane ka jingduwai. Lehse don ki khun kiba join mynta ka sngi. Thymmai, kyrkhu ïa ki ruh. Ai ki nang ïoh lad ruh ïa ka jingïeit, ban ïohmad ïa ka jingïeit jong me, ban ïohmad ïa ka jingpynshlei jong u Mynsiem ha ka jingim jong ki. Ngi buh ha khmat jong me ko Jisu ïa kane ka jingangnud ka jong ngi, ïa kane ka jingkwah jong ngi, ba ngin dap da ka bor na bneng, ba ngin dap da ka jingpynshlei jong u Mynsiem Bakhuid ha ka jingim ka jong ngi. Ko Trai Jisu, kyrkhu kyrdoh ïa ngi. Alleluia, alleluia, alleluia. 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 Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ïaroh ïa me Trai Jisu, alleluia. Ïaroh ïa me Trai Jisu, alleluia. Ïaroh ïa me Trai Jisu, ïaroh ïa me Trai Jisu, ïaroh ïa me Trai Jisu, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, haleluya, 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 haleluya. Jisu, Jisu, haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Jisu, Jisu, Jisu. Haleluya, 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 haleluya. Jisu ba ïeit, ngi ki khun jong me, ngi ïalum lang sa shisien ban duwai ryngkat bad me na ka bynta u Mynsiem Bakhuid. Ngi dang ap kumba me la bta ha ngi, kumba me la bta ha ki apostol, ngi ruh ngi dang ïai ap na ka bynta ka jingwan hiar jong u Mynsiem Bakhuid halor jong ngi. Pynshlei thymmai ïa ngi iwei pa iwei. Pynshlei ïa ki ïing ki sem jong ngi. Pynshlei ïa ki hynmen ki para, ki kmie ki kpa, ïa ki khun ki kti. Pynshlei ïa ki marjan marpa. Pynshlei ïa ka Ri Khasi Hills baroh kawei da ka bor jong u Mynsiem Bakhuid. Pynlong ïa ngi ki khun kiba thymmai. Ai ba kane ka jingrakhe Pentekost ka long kaba seisoh. Ïa kane ka khyndai sngi jong ka jingduwai ka long shisha kaba pynim ïa ngi, ka long shisha kaba pynkhuid ïa ngi, kaba pyllait luid ïa ngi. Ko Ri Khuid baroh, ïasaid lem. Ko Maria Theisotti, ïasaid na ka bynta jong ngi ha kane ka jingduwai kaba lai, ha kane ka sngi kaba lai jong ka jingduwai novena Pentekost. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohpop jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ko hynmen ko para, ngi pdiang burom ïa phi baroh ha kane ka sngi ba lai jong ka jingduwai novena. Ngi dang duwai shitrhem ha kine ki sngi baroh. U Trai Jisu u don ryngkat bad ngi kumba u la don ryngkat bad ki apostol. Ha ka liang jong ka Holy Redeemer Renewal Centre Mawklam, ngi pdiang burom ïa phi baroh. Ai ka bor U Trai nang treikam halor jong ngi, halor baroh ki dkhot jong kane ka centre. Kynthup ïa ki father, ïa ki sister, ïa ki co-worker, ïa ki volunteer, ïa ki nongïasaid. Ngi baroh ngi duwai, ngi don bun ngut hangne ban duwai na ka bynta jong phi. Ngi nang ïatylli da kawei ka jingmut, kawei ka mynsiem ban duwai na ka bynta u Mynsiem Bakhuid. Ha kane ka sngi kaba lai jong ka jingduwai novena, ngin puson na ka Gospel jong u Ïoannis. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum Ïoannis. Ka burom ha me ko Trai. Kaba lynnong 4, 13 bad 14. U Jisu u la ong, jar uba dih ïa kane ka um un dang sliang shuh. Hynrei uta uba dih ïa ka um ba ngan ai ma nga, un ym sliang shuh lano lano. Ka um ba ngan ai kan kylla long hapoh jong u ka umpohliew kaban kyrsoi sha ka jingim bymjukut. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ngi nang ïai puson shaphang ka jingkordor jong U Mynsiem Bakhuid ha ka jingim jong ngi. Bad ngi dang ïai ap na ka bynta ka jingwan hiar jong U Mynsiem Bakhuid ha ka jingim ka jong ngi. Ngi dang duwai na ka bynta ka jingkular jong U Blei U Kpa. The promise of the Father. Ko hynmen ko para, ngi la ïohi ha kine ki sngi ba la dep kumno U Mynsiem Bakhuid u lah ban treikam ha ka jingim ka jong ngi. Ngi la ïohi balei ngi donkam ban ap ha Jerusalem. Ha kine ki khyndai sngi ngi dei ban ïai puson ïa ka jingshah shitom jong U Jisu Khrist. Kumno U Jisu u la pynim ïa ngi. Kumno U Jisu u ïeit ïa ngi. Kumno U Jisu u thrang ban pynlong ïa nga bad ïa phi ki synran jong u. Kane ka long ka jingthrang jong ngi iwei pa iwei. Bad ngi ïohsngew ruh, bad ngi la puson ruh, U Mynsiem Bakhuid u lah ban pynkylla ïa ka jinglong jong ngi. U Jisu, U Mynsiem Bakhuid u lah ban pynlong ïa ngi ki shakri kiba janai. Kane ka dei ka jingangnud jong ngi iwei pa iwei, ba ngin dup long ki shakri kiba janai, ym dei shakri malu mala. Ki shakri kiba janai ki lah ban sngewthuh ïa ka jingmut jong U Blei, ïa ka dohnud jong U Blei. Every servant of God knows the heart of God when he or she is filled with the Holy Spirit. Kane ka long ka jingduwai jong ngi. Bad mynta nga la pule na ka gospel jong u Ïoannis. Lada ngi peit ha ka gospel jong u Ïoannis, u Ïoannis Bakhuid u hikai bniah ha ngi shaphang U Mynsiem Bakhuid ban ïa kiwei pat ki nongdoh gospel. Bad ngi lah ban ïohsngew ruh ïa ka jingïakren jong u Jisu bad u Nikodemus. U Nikodemus u la wan sha u Jisu ha ka por miet. Ha ka lynnong kaba 3 ngi ïakynduh ïa ka jingïakren jong u Jisu bad u Nikodemus. Bad u Jisu u la pynkut kumno kata ka jingïakren bad u Jisu, u ong u dei ban kha thymmai. Lymda ngin kha arsien ngim lah ban ïoh jingim bymjukut. Ban ïoh rung ha ka hima U Blei ngi donkam U Mynsiem Bakhuid. Holy Spirit is a requirement for each one of us to be part of God's kingdom. Ban long ki khun jong ka hima U Blei, ngi dei ban long kiba kohnguh ïa U Mynsiem Bakhuid. Ngi dei ban long kiba thrang ïa U Mynsiem Bakhuid ha ka jingim jong ngi. Dei ïa kata u Jisu u la ong ha u Nikodemus. U Nikodemus um pat spei pang ba u la pyrkhat tang ka jingkha ha ka met. Hynrei u Jisu u la ong shaphang ka jingkha ha U Mynsiem Bakhuid. Bad u Jisu u la kdew ha u ka lher ka wan katba ka mon. Ka U Mynsiem Bakhuid, shisien ba ngi kloi ban kohnguh ïa U Mynsiem Bakhuid, U Mynsiem Bakhuid un ïalam ïa ngi katba u mon, ym dei kumba mon ma ngi. Bunsien ha ka jingduwai jong ngi, ha ka jingim mynsiem jong ngi, ngi kwah ban long kumno, ngi kwah ban leh katba ngi mon. Lada ngi sngewtynnat ngi duwai, lada ngi sngewtynnat ngi leit mass, lada ngim sngewtynnat ngi ong ngi tithe, ngi ja, ngi salia, ngi bun kam. Lada ngi sngewtynnat ngi leit duwai, kaba mut mano ba ïalam ïa ngi ïa ka jingsngewtynnat jong ngi? Jingsngewtynnat jong no? Jingsngewtynnat jong ngi shimet. Ym dei jingsngewtynnat jong U Mynsiem Bakhuid. We are guided by our own spirit. Hynrei lada ngi kloi ban kohnguh ïa U Mynsiem Bakhuid, kaei kaban sa jia? U Mynsiem Bakhuid un sdang ban shim die ïa ka jingim jong ngi. U Mynsiem Bakhuid un sdang ban ïalam ïa ngi sha ka jaka ba ngim poi pyrkhat. U Mynsiem Bakhuid un sdang ban kyntiew burom ïa ngi sha kata ka jinglong kaba ngim shym la poi pyrkhat. Kane ka long ka jinglong kaba ngi lah ban ïohi ha ka Baibl. Ka gospel ka hikai ïa ngi, ka Kam jong ki Apostol ngi ïohi kumno U Mynsiem Bakhuid u la sdang ban shim die ïa ka jingim jong ki apostol. Ym dei shuh ma ki, hynrei U Mynsiem Bakhuid. U Paulus Bakhuid dei na kata ka daw u la ong, ym dei shuh ma nga, U Jisu Khrist u im ha nga, U Mynsiem Bakhuid. Bad u Nikodemus u la sngewthuh ïa kane. Haduh kata ka por u Nikodemus u la leh ïa ka mon la jong. He was living in his own world. Hynrei U Jisu u ong, Peit, phi pat, phim pat kha arsien. Phim pat shah ïa u Mynsiem Bakhuid ha ka jingim jong phi. Dei ïa kajuh u Jisu u la kren ha kata ka kynthei Samaria. Kata ka kynthei Samaria ka la sliang. Bad ngi tip kata ka jingïakren baroh, ngan ym batai bniah ïa kata, hynrei ban pynsngewthuh ïa phi kaei kaba jia. U Jisu u la ap ïa kata ka kynthei Samaria ha ka pung. Ha ka pung jong u Jakob. Bad u Jisu hi u la ong ïa ka, nga sliang, ai se um ïa nga. Bad ka la ong, peit, nga Samaritan, nga dei nong Samaria, phi te phi dei Jiw, kumno nga lah ban ai um? Bad ha kata ka jingïakren ka la kut hangto. Ngi tip, lada ngi pule ïa ka Baibl naduh ba sdang haduh ba kut, u Jisu um shym la dih um. U Jisu u la ong nga sliang, hynrei ngim shym ïohi u Jisu u la pan um na ka. Kaei kata ka jingsliang jong u Jisu hangne? U Jisu u sliang ban ai u Mynsiem Bakhuid ïa ngi baroh. Ka jingsliang jong u Jisu ka long ban ai ïa ka Mynsiem jong U Blei ha ngi. The thirst of Jesus is to give the Holy Spirit to us. Wat lada u Jisu u ong nga sliang, um shym la ïoh um na ka. Namar kam don bor satia ban ai um ïa u Jisu. Hynrei u Jisu u don ka bor ban ai u Mynsiem Bakhuid ïa ka. Te kane ka long ka jingthrang jong u Jisu ha kane ka aïom mynta. Ha kane ka por jong ka jingduwai novena, Jesus is thirsting for each one of us to give Holy Spirit. U Jisu u sliang ban ai u Mynsiem Bakhuid ïa ngi. Lada ngi pan ïa u Jisu, ai se kata ka um. Ai kloi kata ka um ha nga. Nga kwah ban dih na kane ka um ba ngan ym sliang shuh. Jisu u ong kumno? Ïa kata kein u la kular ïa ka. Peit, u Jisu u ong, jar uba dih kane ka um un dang sliang shuh. Ïa ka um jong ka pyrthei, shim ïa ka jingim jong ka Samaritan woman, ïa ka kynthei Samaritan. Ka la jia aïu ha ka? Ka la wan bunsien sha kane ka pung, ka la tong um man ka sngi, hynrei ka dang sliang. Kaei kata ka jingsliang jong ka? Ka la dih bunsien ïa kane ka um jong ka pyrthei. Ka don jingmut kaba ïar ha kane ka jingsliang. Ka la nang sliang bad ka la wad um. Kaei ka um ka la wad? San ngut ki lok. Ka jingkwah jong ka ka long ban pynkhatdang ïa ka doh jong ka. Bad na ka bynta ka doh jong ka, ka la trei shitom. Ka la trei shitom ban wad ïa ki briew ba lah ban pynkhun ïa ka met jong ka, ïa ka doh jong ka, ïa ka jingthrang jong ka. Hynrei hato ka la sngew biang? Hato ka la sngew dap? Em. Lano lano ruh em. Mynta u Jisu u ong, phi la don san ngut ki lok, hynrei mynta pat phi dang wad biang da uwei pat. Phim pat sngewhun lano lano ruh, phim lah ban sngewhun lano lano ruh. This is the problem ngi ïakynduh. Kane ka long ka problem jong ngi ruh. Ngi, lada kylli ïa phi ko hynmen ko para, katno ngut na pdeng jong phi phi sngew dap ha ka jingim jong phi? Katno ngut na pdeng jong phi phi sngewhun shisha da kaba phi leh? We seek pleasure. We seek enjoyment. Ngi wad ïa ka jingsngewbha jong ka pyrthei, hynrei kawei hadien kawei pat ka jingsngewbha ngi wad, hynrei ngim sngewhun lano lano ruh. Ngim pat ïoh jinghun shisha. Ngim pat sngewhun ha ka mynsiem jong ngi. Bad u Jisu u ong kumno, ko kynthei Samaria, peit, ka daw balei phi sliang shi sliang bad phi ngop shi ngop ha ka pop ka long, phim pat don ha phi u Mynsiem Bakhuid. Phim pat sngewthuh shaphang u Mynsiem Bakhuid. You have no idea about the Holy Spirit. Phim pat don jingtip shaphang u Mynsiem Bakhuid. Bad haba u Jisu u ong, lada nga ai ma nga ïa ka um, Jisu u ong kumno, hynrei uta uba dih ïa ka um ba ngan ai na nga, ma nga, un ym sliang shuh lano lano ruh. Peit, ïa ka solution, ïa ka jubab na ka bynta bun ki jingeh jong ngi ka long, ngi dei ban dap da ka bor u Mynsiem Bakhuid. Te lada ngi long kiba dap da ka bor u Mynsiem Bakhuid, u Mynsiem Bakhuid un ïalam ïa ngi. Un ïalam ïa ngi sha ka Mass bakhuid. Bun na pdeng jong ngi ngi tip haduh katno ngi sngew jaituh ha ka jingim jong ngi. Lehse naduh ka por ba nga sdang ban ai online Mass, lehse don ki briew ruh kiba la jaituh palat mynta lehse sha ïing. Te hynrei u Jisu pat u hikai kumno, lada ngan ai noh ïa ka um ba ngan ai ma phi, phin ym sliang shuh lano lano, sliang shuh lano lano. Kaei kata ka jingsliang? Jingsliang jong ka doh. Phin ym jaituh shuh. Phin ym wad shuh ïa ka jingsngewbha jong ka pyrthei. Phin ban pynwad aïu? Pynwad ïa u Jisu. Pynthrang ïa u Jisu. Bad ki kam ki jam jong phi baroh kin long kiba seisoh. Bad kane ka kyntien ka ong, ai noh kloi ïa kata ka um, nga kwah ban dih kane ka um, nga kwah ban ïoh kane ka um, namar nga la ngiah, nga la thait shisha, nga la larain shisha, nga la sngewkhia, nga sngewkhia palat ha ka jingim. Ai se ïa kata ka um. Bad u Jisu u ong kumno, ym dei ba nga ai ïa kane ka um, um hangne ka long u Mynsiem Bakhuid, jingsliang ka long ka jingthrang jong u Mynsiem Bakhuid. Bad u Jisu u ong kumno, shisien phi ïoh u Mynsiem Bakhuid, u Mynsiem Bakhuid un kylla long kumno ha ngi, un kylla long ka wahduid, um polio. Um polio kaba mut kam ju rngat ïa ka um. Shisien u Mynsiem Bakhuid u don hapoh jong ngi, kaei kaban sa jia, ngin sa laitluid na baroh jait ki jingtyrkhong. Haba ngi sngew tyrkhong, kaei kaban sa jia, ngi sngew ngiah, ngi sngew kynjah, ngi sngew marwei, ngi sngew sih, ngi sngew pop, ngi sngew dom, ngi sngew bitar. Hynrei shisien u Mynsiem Bakhuid u don hapoh jong ngi, un kylla long aïu ha ngi, un kylla long um polio ba kyrsoi na ka dohnud, kaba mut kam ju rngat shisien ruh. Na kata ka daw, ha Calcutta, kawei ka Mother Teresa, haba ka la dap da ka bor u Mynsiem Bakhuid, ka kylla long ka wahduid ha ka pyrthei baroh kawei. Ym dei tang Calcutta marwei. She became a stream of hope for all the people. A small stream. U Mynsiem Bakhuid un pynlong ïa ngi wahduid, um polio ba kyrsoi. Bad na ka dohnud jong ka ka mih aïu, jingïeit, ka la kdup ïa kiba duk, ka la pynkoit ïa kiba pang. Bad ka la kylla long ka wahduid kam ju rngat. Mynta ruh, wat hadien ba ka la ïap ruh, ngi dang kynmaw ïa ka, ki briew ki tur sha ka jingtep jong ka, ba kin dup ïoh bor na ka. Ha Bharananganam, Kerala, Alphonsa Bakhuid. Haba ka la ïoh pdiang ïa u Mynsiem Bakhuid, ka kylla long ka wahduid. Na kata ka wahduid ka mih aïu? Jingkyrkhu, jingïeit, jingisynei, jingduwai, bad ka jingshakri ïa u paidbah. Haba ki apostol ki la ïoh pdiang ïa une u Mynsiem Bakhuid, kaei kaba la jia ha ki, ki kylla long ka wahduid. Kat shaba ki leit, ki briew ki la tur sawdong, bad ki la kwah ban ktah ïa ki, ki la sngap ïa ki, bad ki la pdiang u Jisu. Ïaroh ïa u Trai. Ka ktien jong u Jisu kaba la 40, 38, u Jisu u la ong, lada uno uno u sliang te un wan sha nga bad un dih. Lada uno uno u sliang. Mynta ngi don jingsliang. Ngi dih um. Hynrei kata ka jingdih um kam ju pynhun ïa ngi. Kata ka jingdih um ka dang ïai bteng. Hynrei u Jisu pat u ong kumno, lada uno uno u sliang un wan sha nga bad un dih, bad un ym sliang shuh. Mynta ngi don bun ki jingsliang. Kiei kita ki jingsliang ngi tip. Ko hynmen ko para, ngi donkam ban ïai ryngkat bad u Jisu. Lada u Jisu u ïai ryngkat bad phi, phin sa long kiba khlaiñ. Ngi tip ki apostol, katba u Jisu u don bad ki 3 snem, ki la sngew shngaiñ, ki la sngew kmen. Bad kim shym la duh ei ei. Kat shaba ki la leit, ki la ïoh bam namar u Jisu. Kat shaba ki la leit, ki la ïoh um namar u Jisu. Bad ki la ïoh jaka thiah, jaka sah. Ki la ïoh ka pisa ka tyngka namar u Jisu. Kim shym la kyrduh khyndiat ruh. Haba ngi don bad u Jisu, ngin ym long kiba kyrduh. Bad mynta u Jisu u ong kumno? Haba ki la ïohsngew, ngan leit phai noh sha u Kpa, ki baroh ki la sngew diaw, ki pyrkhat aïu, lada ym don u Jisu ngim ïoh bam, Lada ym don u Jisu bad ngi ngim ïoh die. Lada ym don u Jisu bad ngi ym don kiba burom ïa ngi. Ki la ïoh burom namar ki la ïaid bad u Jisu. We get respect because Jesus, because we are in the company of Jesus. Lada ym don u Jisu bad ngi, ngin sa duh ïa baroh ka burom. If Jesus is not with us, we are not respected. If Holy Spirit is with us, we are respected. Lada u Jisu u don bad ngi, ki briew kin burom ïa ngi. Lada u Mynsiem Bakhuid u don bad ngi, ki briew kin burom ïa ngi. Mynta ha ka jingsngewdiaw bad ka jingsngewsih u Jisu u ong kular kumno ïa ki apostol. Wat khuslai, wat sngewdiaw, ngeit ha nga, ngeit ha U Blei. Nangta u Jisu u la kular, ngan pan na u Kpa, bad un phah ïa uwei pat nongpyntngen ban don lang bad phi, ban hikai ïa phi. Peit, hangne u Jisu u ong, u Mynsiem Bakhuid u ïasyriem bad u Jisu. Ïa kiba ki apostol ki ïohmad ha ka por ba ki don bad u Jisu, kin sa ïoh lada u Mynsiem Bakhuid u don bad ngi. Mynta balei ngim sngew shngaiñ ha ka jingduwai jong ngi? Balei ngim sngew shlur ha ka kam ïalap jong ngi? Balei ngi sngew tlot ha ki ïing ki sem jong ngi? U Jisu u don ne em bad ngi? U Mynsiem Bakhuid u treikam ne em hapoh jong ngi? Ne ngi la buh shiliang u Mynsiem Bakhuid? Lada ngi ïoh pdiang ïa kane ka bor bad ka jingpynsleh jong u Mynsiem Bakhuid hapoh jong ngi, kaei kaban sa jia ha ngi? Ngin sa long kum u Jisu. Bad ngin sa ïoh kajuh ka burom kumba ki apostol ki la ïoh pdiang namar u Mynsiem Bakhuid hapoh jong ngi. Ko hynmen ko para, ngin mynta ka sngi katba ngi pynlong ïa kane ka jingduwai, ngi buh ïa kane ka jingthmu hapoh jong ngi. Ko Jisu, phah ïa u Mynsiem Bakhuid halor jong ngi. Ngi sliang man ka por, ngim sngewhun satia, ngi don bun ki jingduna ha ngi, ngi tlot palat, ngi ngop ha ka pop, ngi ngop shi ngop ha ka pop, ngi ngop ha ka jingmlien basniew. Namar balei? Ngim pat ailad ïa u Mynsiem Bakhuid ban treikam ha ka jingim ka jong ngi. Mynta ka sngi ngi rai kut, ngin sliang tang na ka bynta jong me ko Mynsiem Bakhuid, kaba long ka jingkular jong U Blei U Kpa. Bad ngin ïai ryngkat bad me ko Mynsiem Bakhuid, khnang ba ngin dup long ki khun kiba seisoh ha man la ki bynta jong ka jingim jong ngi, ba ngin dup long ki wahduid umpohliew ba kyrsoi. Na ka dohnud jong ngi kan kyrsoi ïa ka umpohliew. Our hearts be filled with the power of the Holy Spirit, that we become small streams from which we provide every joy to everyone around. Kane ka dei ban long ka jingthrang jong ngi. Ko hynmen ko para, to ngin duwai ha u Jisu. Jisu, phah ïa u Mynsiem Bakhuid halor jong ngi. Pynlong ïa ngi ki wahduid kum ka Alphonsa bakhuid, kum ka Mother Teresa bakhuid, kum u Francis de Sales bakhuid, kum ki riewkhuid bakhraw jong ka balang, kiba kylla long ki wahduid ha ki jaka ba ki don. Mynta ha ka Ri Khasi Hills ngi dei ban don bun ki riewkhuid, haba don ki wahduid ba tuid na ka dohnud jong ngi. Haba ngi long ki khun ba la ïoh ka jingpynsleh kyrhai jong u Mynsiem Bakhuid, ngin kylla long ki riewkhuid. Ka jingangnud jong ngi ka dei ban long ba ngin long ki riewkhuid ryngkat bad u Mynsiem Bakhuid. Ngi duwai na ka bynta kane ka jingthmu. Te ngi shim u Rosary u Mynsiem Bakhuid. Ngin dem khohsiew. Nga ngeit ha U Blei Kpa baroh, Nongthaw kyrteng u, ha Jisu Khrist u Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na u Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha ha ka Maria Theisotti, ïa uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap, la tep ïa u, la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, la kiew sha bneng, la shong sha kamon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta wan u panshisha kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long bakhuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi. Bad to map ïa ngi ïa ka ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka poi jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai ïa mynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jong ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. U Mynsiem Bakhuid un sa hiar halor jong phi, bad ka bor jong uba hangtei tam kan sa kah syrngiew ïa phi. Pyndap ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, u jingkular U Trai jong ngi, pyndap ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, u jingkular U Trai jong ngi, pyndap ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, u jingkular U Trai jong ngi, pyndap ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, u jingkular U Trai jong ngi, pyndap ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, u jingkular U Trai jong ngi, pyndap ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, u jingkular U Trai jong ngi, pyndap ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, u jingkular U Trai jong ngi, pyndap ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, u jingkular U Trai jong ngi, pyndap ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, u jingkular U Trai jong ngi, pyndap ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, u jingkular U Trai jong ngi, pyndap ïa ka jingim jong ngi. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long ha kaba nyngkong, mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Btin ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, u jingkular U Trai jong ngi, btin ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, u jingkular U Trai jong ngi, btin ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, u jingkular U Trai jong ngi, btin ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, u jingkular U Trai jong ngi, btin ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, u jingkular U Trai jong ngi, btin ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, u jingkular U Trai jong ngi, btin ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, u jingkular U Trai jong ngi, btin ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, u jingkular U Trai jong ngi, btin ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, u jingkular U Trai jong ngi, btin ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, u jingkular U Trai jong ngi, btin ïa ka jingim jong ngi. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom. Amen. Pynkyntang ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, u jingkular U Trai jong ngi, pynkyntang ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, u jingkular U Trai jong ngi, pynkyntang ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, u jingkular U Trai jong ngi, pynkyntang ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, u jingkular U Trai jong ngi, pynkyntang ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, u jingkular U Trai jong ngi, pynkyntang ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, u jingkular U Trai jong ngi, pynkyntang ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, u jingkular U Trai jong ngi, pynkyntang ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, u jingkular U Trai jong ngi, pynkyntang ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, u jingkular U Trai jong ngi, pynkyntang ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, u jingkular U Trai jong ngi, pynkyntang ïa ka jingim jong ngi. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Pynklang ha ngi da ka ding jingblei jong me. Ko Mynsiem Bakhuid, u jingkular U Trai jong ngi, pynklang ha ngi da ka ding jingblei jong me. Ko Mynsiem Bakhuid, u jingkular U Trai jong ngi, pynklang ha ngi da ka ding jingblei jong me. Ko Mynsiem Bakhuid, u jingkular U Trai jong ngi, pynklang ha ngi da ka ding jingblei jong me. Ko Mynsiem Bakhuid, u jingkular U Trai jong ngi, pynklang ha ngi da ka ding jingblei jong me. Ko Ko Mynsiem Bakhuid jingkular Trai jong ngi, pynklang ha ngi da ka jingjingblei jong me. Ko Mynsiem Bakhuid jingkular Trai jong ngi, pynklang ha ngi da ka jingjingblei jong me. Ko Mynsiem Bakhuid jingkular Trai jong ngi, pynklang ha ngi da ka jingjingblei jong me. Ko Mynsiem Bakhuid jingkular Trai jong ngi, pynklang ha ngi da ka jingjingblei jong me. Ko Mynsiem Bakhuid jingkular Trai jong ngi, pynklang ha ngi da ka jingjingblei jong me. Ko Mynsiem Bakhuid jingkular Trai jong ngi, pynklang ha ngi da ka jingjingblei jong me. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba la long ha kynshew mynshwa, mynta bad baroh junom la junom. Amen. Pyndap ïa jingim jong ngi da ki jingai, ki soh bad ki sap ki phong. Ko Mynsiem Bakhuid jingkular Trai jong ngi, pyndap ïa jingim jong ngi da ki jingai, ki soh bad ki sap ki phong. Ko Mynsiem Bakhuid jingkular Trai jong ngi, pyndap ïa jingim jong ngi da ki jingai, ki soh bad ki sap ki phong. Ko Mynsiem Bakhuid jingkular Trai jong ngi, pyndap ïa jingim jong ngi da ki jingai, ki soh bad ki sap ki phong. Ko Mynsiem Bakhuid jingkular Trai jong ngi, pyndap ïa jingim jong ngi da ki jingai, ki soh bad ki sap ki phong. Ko Mynsiem Bakhuid jingkular Trai jong ngi, pyndap ïa jingim jong ngi da ki jingai, ki soh bad ki sap ki phong. Ko Mynsiem Bakhuid jingkular Trai jong ngi, pyndap ïa jingim jong ngi da ki jingai, ki soh bad ki sap ki phong. Ko Mynsiem Bakhuid jingkular Trai jong ngi, pyndap ïa jingim jong ngi da ki jingai, ki soh bad ki sap ki phong. Ko Mynsiem Bakhuid jingkular Trai jong ngi, pyndap ïa jingim jong ngi da ki jingai, ki soh bad ki sap ki phong. Ko Mynsiem Bakhuid jingkular Trai jong ngi, pyndap ïa jingim jong ngi da ki jingai, ki soh bad ki sap ki phong. Ko Mynsiem Bakhuid jingkular Trai jong ngi, pyndap ïa jingim jong ngi da ki jingai, ki soh bad ki sap ki phong. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka long ha ka nyngkong, kumjuh mynta bad baroh junom la junom. Amen. Wan Mynsiem Bakhuid, pynshai ïa ka dohnud jong nga, ba ngan ïohi ïa kiei kiei ba dei jong U Blei. Wan Mynsiem Bakhuid ha ka jingmut jong nga, ba ngan tip duh ïa kiei kiei ba dei jong U Blei. Wan Mynsiem Bakhuid ha ka mynsiem jong nga, ba ngan long tang jong U Blei. Pynkyntang ïa kat kaba nga pyrkhat, nga kren bad nga leh, khnang ba kiei kiei kin long na ka bynta ka burom U Blei. Amen. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, kyrkhu kyrdoh ko Trai Jisu ïa baroh kiba pang kiba shitom. Ko Trai Jisu, kyrkhu kyrdoh ïa ki khun kiba shim bynta shitrhem ha kane ka jingduwai novena, ha kane ka sngi ba lai jong ka jingduwai novena. Ngi kyrpad ïa me ko Jisu, men kner la ka kti jong me, men pyllait lut ïa ngi kumba me la kular ban pyllait lut ïa ka kynthei Samaria na baroh ka jingsliang jong ka pyrthei, na baroh ka jingsliang jong ka doh, na baroh ka jingsngewbha jong ka pyrthei, ba ka la ïoh jinglaitluid. Jisu ba ïeit, ngi ruh ngi thrang ban laitluid na baroh ka jingtheh jingkhum, na ki pop ki sang jong ngi, na ki jingpang, na ki jingshitom jong ngi. Ai bor ïa ngi ko Jisu, katba ngi duwai ha ka ktien ka thylliej, pynshlei ïa ngi ko Jisu, ba ngin dup ïoh ïa ka sap ka pong kaba thymmai, ba ngin dup ïoh ïa ka jingai jong me, ba ngin dup dap da ki soh jong me ko Mynsiem Bakhuid. Ko Mynsiem Bakhuid, wan hiar halor jong ngi, pynkoit pynkhiah ïa kiba pang kiba shitom na pdeng jong ngi, pynkoit pynkhiah ïa ki khun kiba ïam sngewsih, kiba sngew kyrduh, kiba sngew kynjah, kiba sngew marwei, kiba sngew tlot ha ka jingim mynsiem. Jisu ba ïeit, pynshlei ïa ngi. Ngi da ngap, ngi da ngap na ka bynta u Mynsiem Bakhuid ha Jerusalem, ha kaba puson jylliew ïa ka jingïeit, ïa ka jingshah shitom jong me. Ai bor ïa ngi ko Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, haleluia, haleluia. Jisu, Jisu, Jisu. Pynkoit ïa ngi, pynkoit ïa ngi, phah ïa u Mynsiem Bakhuid halor jong ngi. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Ko hynmen ko para, ngin nang pan ïa ka jingkyrkhu halor jong ngi. Ngi buh ruh ïa ka jingthmu ba ngin ym pynbeit shuh ïa kane ka jingduwai haduh ka sngi burom Pentekost. Ngi lah ban don bun ki kam ki jam, lehse, hynrei ïa kaba kongsan ka long ba ngin long kiba dap da ka bor u Mynsiem Bakhuid, ba ngin dup pynthymmai ïa ka jingim jong ngi da ka bor jong u Mynsiem Bakhuid. Khnang ba ki kam ki jam jong ngi baroh ki long kiba ïaid ryntih. Lehse ngi don bun ki daw ban pynbeit, namar u bymman, u ksuid, um kwah ba ngin pyndep ïa kane ka jingduwai. Ko hynmen ko para, kyrpad ïa u Jisu mynta ba un ïarap ïa ngi ban dup long kiba ïaineh, ban dup long kiba ïaisah baduh. Khnang ba kum kata ka kynthei Samaria, ka la ïehnoh ïa ka kiew um bad ka la leit ban ïalap. Bad kam shym kynmaw shuh ïa ka jingsliang jong ka doh haba ka la dap da ka bor jong u Mynsiem Bakhuid. Ngi ruh ngi lah ban bret noh sha shiliang ïa ki kiew um ban dup long ki khun kiba lap, kiba ïohmad ïa u Jisu, ïa u Messiah, lem bad u Mynsiem Bakhuid. To ngin pan ïa ka jingkyrkhu na u Jisu ha kane ka khyllipmat. Kyrkhu ïa Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid. Amen. Amen. Yn ïaroh ïa u Jisu Khrist. Amen.